jing persang ban pendu yok nyang Jingpang HIV kadai ka bak start sayan hadu menta kampat lab ye kilat kilinti ban weng sendon yu na kamet kinongpang Henry ki riu start sayan kidangla ban sna tang ye kidawai kibala ban pentulod ya ka Jingpang bat dai na kani kadaw ba kani ka Jingpang hadu menta katran ka koi ka khya kadang sim ba kadai ka Jingpang ka bodon jingma lada omdon jingpikir bat jingsumar ka batikna hapo ka jala Meghalaya ka ba ka Jingpang HIV AIDS Kakiu bha kadon hapo ka jingpet bnia Shongkha Meghalaya AIDS Control Society MACS ka jupen sapriang ru ya ka khubor ban kiar na ka jingkhen ben ye ki brio ki ba em ha khnyang HIV haki imlang se alang haka shitarik no pra arjar pulai ka sngi ka ba ka perthei ka rakhi ya ka wall AIDS de layo banikran ba ka Dr. B D Cruz Project Director Society bat haka jikran klai thu ba ka lat sapriang khnyang HIV kadai na ka jinge Shongkha Pathar klem jingada ka jingpron kam ye ki ju kinjek tharnia kham tam ki body drugs ka jing ice nam klem da pe bnya bha ne test bat na ka kami sha ikhun Henry ka ji thu ka Dr. D Cruz ka wei ka ba kham so khya ka long ka jing sapriang khunyang HIV ya manta ka kham jur na ka Jinginjek drugs omshu na ka Shongkha klem da don ka jingada Tagasngi ka Meghalaya AIDS Control Society ka penlong ikani ka World AIDS Day te kani ka jing rakhi ka World AIDS Day ka long shidulap ka patai kata kan ni shitrik December manam snap te mentam snap ka team jogani ka World AIDS Day ka long let communities lead habang yung communities hang ne kamot ka thawi ki to ki brio ki ba em lang ba ni kunyang Jingpang long people living with HIV kumjuru nakabanta ki to ki brio ki ba long kamlong address mo ki ba laban yo ay kan ni Jingpang kata kita ki high risk group kata kamot ki female sex worker kita ki MSM, ki transgender, buat kunjuru kini ki people who injected drugs. Ni sau kini group kini ki bakal address ban yo akan Jingpang. Ka jala jungi ka jing don jung kani ka Jingpang HIV ka kam bun bania ka badon ha national level national average mo ka adult yung adult prevalence rate kamot ka jing don jung yang Jingpang di bala bang ba kalong 0.39% akan jelajungi kat baga national average kalong at 0.21% di kampung Sutru bangin long higher bania ka national average ki district ki bakhambon ki dai ka East Jantia baka West Jantia bat kumban 4% na ki cases sapo ka jelajungi ki don hakini ki atli district Kyrwoh pada ke district di Bakhambon ke long ke East Khasi Hills ke sawan sa ka Ripoy ke West Khasi but di Kyrwoh Hills district pada ki long tuka pha ke jingdon jokan ke Jingpang nandu menum nur 4 dot hiu dawai oban sumari kan ke Jingpang mo ti henrei abang i ong kumta kam dei ban pendu jikan men henrei umiu dawai pada bangi don ni ai mo kini ki ART center jungi mo kiti treatment center te dawai ARB kiti ki anti-retroviral drugs kita bunteli I combination kita bagi dawai dan berhati alternate lightly kita te kini pada ki dawai ki pen duna ya ke jingkaroi mo ka multiplication jong ni virus pokamet telada virus uduna te kumta kamot kani ka Jingpang lu kanum long step banpun ka medjong priu telada ka viral suppression ka long below ya kataga ya ka ayumo ya kan ka rate ka ba ya ka ngon ong ka barlut ka long duna ka la khamhiat te mo priu laban im ka jing balong normal ni ka balong ke kiwai te na mala da ka bono virus u suppress ke immune system te ka immune system jong priu ka long suppress te u priu yo ka kiwai pat ke Jingpang ni ki opportunistic infection kum ka TB ka cancer ka ka prep ka pihak okay te ubri hium jo kham yap ding ba kan ni ka Jingpang HIV ki yap na ki opportunistic infection kumni do nyang u suppress back ya ka immune system jong preo te la ka suppress ka immune system ki ka bot loy ban yo ki Jingpang kalau ong babun sien ke jinglam pa ki bakit knyang HIV kadai ne kilong kumi armen bat bun sien kilong ba kim juan mi shakmat ban siam mi kila jingeda ban penlong mutlop yo knyang upadan hapo ka metjongki Kiran southerly ki routes of transmission mo kabading kong kadai Lyngba ka Shongkha Pathar mo klem ka jipadan kam ya kini ki la jingeda kata ka ban Shongkha ba ki wei pada ki brio la ki lok le jong mo ya Shongkha Pathar te ka ba ar pada kadai Lyngba ka jingya pendan kam lang yu thnya inject
Padang kini kiba inject drugs. Kebalai pada kedai Lyngba ke kami sei khun lada ke kami ke don ya kini ke Jingpang HIV dia lada ikun bakapun hakapor bakapun dia yo tu yang Jingpang baru laban don ru lada kim shim ke treatment hakapor bagipun ke laban yo ru Lyngba bot kikha dan ni wan bot bagi ai pun sekoi pada ke long Lyngba kan ke blood transfusion mo yo ba ai snam ko tu dia tang ba menta pada kata kala duna bha namar ba ni don kini ki registered blood bank kini registered blood bank shop bikin ai tu ke snam ko blood bank bikin issue ki brio kebot kila ada screen hai tu ke snam te du don show kan ni ka ban au makin spread ma ke blood transfusion te na pedeng kini southly ki routes of transmission baru masih kat tong ishi pet kat tongki data sini ka routes of transmission ka khambon Lyngba kan ke sexual routes henry menta pada kala pun Lyngba ke injecting drug Lyngba kini ke injecting sharing of needles mo injecting routes kani ka test bangile kalong mandatory mo long hap test baik ya kilong kemi ki ba arlet te kata kalong mandatory but nak bentar kita ki bawan ko kini ki ban kini ki surgical procedure mo ki kom kita ki shop ke hospital kalong mandatory ki habet ban test ene ki ki muan ba test mo kelong ba ni duna kini ki ngin on ki walk in clans ki bawan hi dala dia man shemi ka test long duna do kata ti ki long kemi hi ki habai ban cha test ki ka khon tela ta ka tau ki ka kham i ban bon ha ki long kemi henry kam de ka real picture namar ba ki spouse na ki ne ki lok ki bade ki duna ban wan khmat ban le ka test kan ni ka spouse testing ne ki index testing ha ka state jangi kaduna index testing spouse kamot tang kita kiba mo kiba long through sexual routes kalaban dai ki sharing of needles ki partners ki ba ki inject lang te lada kito kim nom ya thoi ka status ki bala long positive so ki wei pade mungkin nam te aman ban test ke age group te fi ka mi target he ki age group rado kini ki adult fi namar ba mentangim la bagin select test ki kena namar ba kadai bakin ai ka consent mo te kamot ni Kenya ka prevalence rate rungi Kenya bet ka adult population what 18 and above ke bala la dala dehi bakin ai ka rai dala dengi haban test ki khon jo ki brio ki badang mo ki megi kapa ki badan ki kitang Jingpang kamot ki haban ai ka consent jo ki megi ki senjam ki batmai ti ko baning kong ki awareness mo ki bagi le bon ti ki awareness pro sha ka tu ni focus hakini ki malong apa state level district level memang pa nilale chilo kini ki village level kan kinong kendong mo na marba ka Jingpang ru kala sapriang kinong kendong ru ndai tak sort ki komta ka awareness ka habet chilo kinong kendong tingi sile kini ki village level awareness campaign te menta udang hal menta usnem ni le atli kita ki integrated health camp kamot kini camp ni le aga district east jantia aga baru ko ka district entire district ni converted baru ko ki village Lyngba kini ki static camp but ki extended outreach static camp ni belong ki community hall ne PHC ki extended outreach pedang ni lechiki to ki hotspot area te ngi la cover ka east jantia baru ko habang ile kini integrated health campaign ni integrate lang ni snok ti lang but kiwei pada ki health programs kata ka kong ka Jingpang TV nang ta kini ki NCD mo kom ka diabetes hypertension ni le ka eye check up nang ta ka dental check up ya collaborate lang ru but ki district administration tung ile ka Athar enrollment but ka MHIS enrollment te nakata ka daw beri ki wan kambon kini ki camp ni pelong ke syo mangin sedang ya ka camp kamu ka health camp kamu ni sedang syur ke awareness yang awareness syur nang tangi sedia ki medical check